ngarap de jing kemen ka ba crowd hado kata ba sajisin ayo ban sam ye ke Khubor na ke kien ke jong blai leng ba ke channel jong ka potternet ngai e je phi de ke jing e ke jong try mar ba so e je phi na mar ba Shillong ki breu ki be sha skor ki ba snap ye ke kien ki ba thrang ye kien ke jong blai ngai am tang ba Shillong ki nong yo snow ye ke kien ki nong snap ye ke kien ngai ngu ba ke kien ke jong blai si sha ka pen kalar ke jing em ke jong phi men shwa Shillong Kumno men tai fil along kat ne ai ngu si sha men shwa pi ju kuslai ye ya habagawan ja ke jing phi ni men ta vim kuslai shu la da wan ke e ru filanang yo bor filanang yo ke jing persle no try o try nang pen kaladur ya gar komper khat ke jong phi ya kata ka men sim ya ke jing em ke jong phi haba phi ai snap ya ke tien ke jong blai ba ba ke kren kata ke jing ka wan da ka ba phi yo snow but yo snow ya ke tien ke jong blai ba filanang ya na ke jing che ke jing ai ngu yu blai na ka benta jong phi ba na ai ngu sha ya ke jing try ke jong blai ru da men sim ba ko ya ke jing em ke jong phi hai ni ko por ngi peteng biang ngi ke e ke bangi ngi la sange amenin bat kata ka long chapang ke jingduwai ke jong try men ta ke sgi ngi ya poi shi ka wei ke benta ya ka ba try wi kai sa ka benta ka ba ar ka long ba bau jisu ang ko pa jungi u ba ban ngal da hi kai ka ta menin ba menta u jisu u ang long ba khoi ke kerteng jong me long ba khoi ke kerteng ke jong me try ong la da u jisu ong la da fi duai ong ye ke kerteng ba ka long ka ba khoi ken ma ba ka kerteng ke jong blai u ba ngi shakri u dei u ba khoi ka kerteng ka ba mot mdei ba u kerteng u ba khoi re na mar ba u long u ba khoi ta deng ta u yo ye ke kerteng u ba khoi long ba khoi ke kerteng ke jong me mar u blai u ba ngi shakri u dei u blai ba mdan ka no ke jing bet tingit u blai ba ngi shakri kam dan ka no ka pop ka ba sna ho kam dan ka no ka pop ha ka donut ke jong o dei u ba khoi baru ba khoi ki angel ki rwai ya kata habo Isaiah u yo i ya ki angel ya ki sarap ke ba ki shong ba ki rwai ki ong u ba khoi ka kendo ka tap da ka puram ke jong u yo i ya ki angel ba ki rwai ba ka dei yang iru bangin rwai bangin mani ya ka kerteng ke jong ni blai dei tau blai re ulong pa jongi kan ma bu pa jongi ulong ba khoi ki angel ki mani ya ka kerteng ba khoi bangi ya ka tin ke jong blai na ka por se ka por ya ka kerteng ba khoi o prai ong ni ke we wang ngalong ba khoi ba deng ta to long ma phir gi ba khoi ha ka jinglong jing im baro sa ni puleru na ka na Leviticus kalau nong ba arpo khat ba arfun rio ko ngalong uba khoi kamu utrai hi ulong uba khoi ba deng ta u yo ye ke kerteng uba khoi hallelujah ta deng ta long ba khoi ke kerteng ke jong me ka kerteng ke jong trai ka ban ning kong ulong uba khoi u yo ye ke kerteng namar ulong shisha uba khoi ka jing bishar jong u ka long ba khoi ka jing le jong u ka long ba khoi bar ki ka ba u le ka long bet ka ba khoi amen tadeng ta ukpa bangi shakri ukpa bangi dan ulong ba khoi ba ka kerteng ke jong ukpa ulong ru u jing ye u ne ukpa am u ye palat nga ka ba dong fi namar ba ulong u ba ye tadeng ta u yo ye ka kerteng that God is love ba u blai ulong ka jing ye ni ka telong ka tenrai jo ka jing ye ka dei ka ba wan u blai tadeng ta la fi kwa ban ye yano la da film dan ya ka jing ye blai kata ka jing ye stang ka no ka la blat kata ka jing ye stang ka no kala swai kala trot bal kala ban jaru na ka jing em ke jong fi andre la fi dan ya ka jing ye ke jong blai ga ba pi yo ya kata ka jing ye ka ba tu no try ka jing ye ke jong try kam jukut ulong bam jukut ka jing ye jong ka long bam jukut namar ma long bam jukut ta ka da fi yo ka jing ye ke jong blai fi la ban ye ja ka tanga ka jong fi fidan ke jing ke jong blai fi laban e ke perlok ke fi kalau fidan ke jing ke jong blai fi laban e wa de ke nong shon ke jong fi u jisu wang wa fin e ke nong shon ke jong fi kumno laban e ju nong shon nem da ke jing e breu am da ke jing la breu ngem la kata ka de ka jing si sha phim laban e ju nong shon phim laban e ju tau bla kran ben fi phim laban e ji kita ki bla tmus neu ye ke jing em ke jong fi en la fidan ya ka jing e ke jong blai la fidan you blai God is love la fidan you blai ke jing em jong fi la fidan ya uta utrai la ne uta ukpa la fidesha ki kon la filami no ta ukpa fidan ye ke jing e
Tadi ta ke kerteng ke jong blay ru ulang u jing it. Tadi ta fidan jing it nya ma ke dok jong fi. Ngapit fidan namar fila yo you try. Esi dana pring jong fi ru. Fidan ha ke ke por ya ka jinglong am ba pi si itu lok bala le ben nya fi. Le fi si itu ki bhaying am ki bala le snew ke jing ke jong fi. Le si fi kan mau ru. Mentah fi larang ba fi kan mau ya ka jing sha le ben nya ki por men shwal se ka por fidan kena. Fi shoni i main fi shoni pa fi shoni ki men ke jong fi. Le fi shoni ki bru ke bala le ben ke jing jong fi. Ka kwa banong fi ka ne ke sngi. Lada fila pediang yo blay ke jing ke jong fi. Ngai fi pediang ru yang ne ke jing ba fila ban it. Wat ik takim la le ben ke jing ke jong fi. U blay lo ke jing ta ka habang i money. You blay kan mau ngi money ong try. I money me na mar me long over ko. Me long u jing it. Tadi yang tahu pi dua am kam de e fi ba pi shu ai ngu bet. Ndrei pi money you try kan mau ke jingduwai ke jing money. Pi money you try ke e ka bo u long. Pi kan mau bu de u ba ko. Ka ba ar fi kan mau bu long ru u jing it. Ba ka babel ke tu ingi. Dangi pule ke tin ke jong blay ngi iru ba blay u long ka bor. U blay u long ka bor mdan mano u ba kam klan ba diu. Mdan mano ba la ban tam yu. Tadeng ta kwa ban ong fi ke sngi ke ba menta. Lada pi money u blay u ba long ka bor. Lada pi de ki kon jong ta u bodan bor baro. Pi diang ru ya ka bor. Tadeng ta ha fi pediang yu Jesus Christ. Pi pediang ru om tang ya ka ya ka jing pen ko pi pediang tang ya ka jing it fi pediang wat ya ka bor tadeng tau trai ai fi ya ka bor man yo rot alor ki besen ki lang nar tham ki bor jingdom ki bor paman ki bor jong ki tagi sing samla fi yo rot apa ki slajat ki jong fi namar apa fi pediang yo blay u ba kraw bor tam pi yo diang lang ni ka bor ta ka fi money u trai am kwa bro fi kada ni ka winga just nat man berkat lo da fi money u trai utrai am kelade namar ulong kumba ulong kelala no la noru rekat ba pi pinang mani u blay am pinlong kumba blay ulong pi mani u blay saujo henry ma pi kinong mani mangi kinong mani habangi mani u nginang ai long kumba blay tadai ta kumba blay ulong ba khoi habangi mani u nginang khoi habangi mani u trai kat tang nginang yo e jing it badeng ta hau kat nginang mani u kat tang nginang yo diang ye ka bor Berkemau ikan ni kawai habang imani u Jisu. Wah ngi ka bor manlong ki siem berkiling do. Wah ngi ka bor manlong ki siem berkiling do. Wah ngi ka bor man be ki suit man be ki bor baman ban kran ki thlit ki batmai ban rai ki besen ba di kita ka penyap kan om sniu ngi. Tagi bukti ki pang kita kin khia mat ban men siem. Kata ka ka bor ka bo try wah ngi kumnong yo diang kita ka bor ladangi nang ban mani u try. Mut piong atrai aja puslek aja slek kwa bro fi am money shumani be utrai fingan mau ne upol musilas ki mani utrai bedeng ta ka bor ka wan ha ka bindi pol musilas ki wai ki ro utrai ki mani u ki jingkang ki bindi ki prahi ki kinjri ki tikot inakti kwa bro fi money you try fi money you no blay bolong pa jong fi ba meneng fi yo diang ru ka bor na mar ka kerteng ke jong ka long ka ba krabor Tadi kita boleh ke sini jauh belai. Ngi pet ru, apa ngi mani utrai, ngi mani namar ulong ru. Uba kraw ke jing isnai. Tadi kita lada pi nang ban mani utrai am pinang yo diang ru ya ke jing isnai ke jing im jang fi. Pini isnai ya kita ke ba pimdei ban isnai ya ke jing sisa. Pini isnai ya kita ki breu ki ba klemu Jesus Christ. Pini isnai ya kita ki breu ki ba lalong loss ki breu ki ba laja kum tai langbrot ki ba laja. Pini isnai ya ki ba ding tau trai ong ya ke jing isnai gamon om ya ke jing kenya utrai kwa ingi bangin long ki ba isnai. Namar mama ulong ba isnai. Tadai ta ke kerteng ke jong trai ulong ba isnai. Tadai ta haba fi money utrai money utrai malong blay wisnai o nga money me try ngai ro ega tenge jom try namar malong wisnai kat finang money em finang yo ya ta bor namar ke jing isnai kawan utrai fi diang gi isnai finang ben isnai ru kibru ngaso na pring ju fi ke ka por film ju isnai de ginong trai gi jang fi film ju isnai ru kita ki baya trai lang bat fi the video boss video officer bat fi nyon ben hai ginong trai gi jang fi finyon ben yam namar kwa amrong fi finyon ben ye ginong trai hagi office jong fi finyon ben wa ite ginong trai hagi yeng sam ge jong fi
le finyan ben kadao ka long ba fi pat yo e jing snai ke jong tra de ta la fi la lang ban mani yu tra ya na tip ba do no jo fi kan long be ka be isnai kan long ka be isnai bat kan mau ba ka kerteng ke jong trai kadika kerteng am ya ka ba ha ka hebru ki dan shibun ki kerteng ha ka hebru ang u blay bangi shakri u kopa u de we u Jehovah rohi u blay balong unong aplang berat jami Jehovah rohi unong aplang berat kadang imane o try melong menong aplang berat janga nganom kerdu u Jisu ang along mga utaw nong aplang berat u babha hallelujah today ta kwa badong yu fi ladang inang man money yu try ngi yo ya ga jinga da na utaw nong aplang berat today utaw nong aplang berat un besar ngi unong aplang berat un pendap ngi unong aplang berat un yalam ngi unong aplang berat un pentia ngi kita ki jaga pelang unong aplang berat un ngi penya ngi ta ki wa gi bejai ka bi yo ben kejit na ta ki ya ka ba mensim jungi kan tengen man lagas ngi ka kwa badong yu fi lada fi kwa igi ki jim ke jong fi am sedang man money yu try Chu money be you money namar bulong u Jehovah rohi u blay u bolong no aplang berat money you try money ha jingduwai money u long ba khoi ka kerteng ge jome ka i ka kerteng ge jong try sakaway pa ka kerteng long u Jehovah Jireh u blay u nong pendap tadeng ta fi money u try am fi ong try ma de mu Jehovah Jireh u blay u nong pendap am ka shwan be ka jing pendap la ta ka de ha man sim jong fi pendap da ka jing sok da ka jing kemen da ka jing tengen kan ba finang money oh pendap ya ka dono ka jong fi da ka jing kemen kan ba finang money u pendap ro ya ka jing dan kam ka jong fi ba man la ka sngi ta da try wong u Jisu u hikai ka ni wong the watch rag hima ka jong blay be ka hok ka jong u ki boro an sai lang tam ka jing jong fi ta da finang ban money ka ta ka jing wa de ka hima ka jong blay be ka hok ka jong blay u da wa ka ya ka ta bangin money u ya ka bangin wat u bangin money u but ha bangingi money nginum kuslai ke bangin bam slai ke bangin di ne ka met jungi ke bangin kop namar ni money u Jehovah Jireh u blay u nong pendap tading talada ni money u try ka don sakawi ka kerteng ba ka ta ka kerteng Jehovah Rapha u blay u nong penkhia tading ta bangi money u try me de u nong penkhia melong me u nong penkhia apa kraw kat banginang duai kat banginang yaro kat banginang money ka jing penkhia ka jong try ka wana ka jing em ka jong fi money chu money be nai pa ne money pen kraw you try melong u nong penkhia jong au Jehovah Rapha jong a tadai ta don pring fi ka ni ka pon nga snow ba fi pang ha ka donot ka jong fi dan ba la pen mong ye fi dan ba la kran ni ki tien ki bam long ya pi kila kran ki tien ki ba condemn ya fi ni ki ba penram ya fi but pi snow ni ka sor pi kan mau sa ai ka ta ki ong pi mem long ye mem dan lawe ne pam dan lawe ga jing im jong pa ga de ba lali ne jing im ga jong me ga de ga ba lali ba kumta ter but ka ta ka ne sa ata ga don ga jong fi ga ne sa re kwa ba nong fi ga ne ga skill sedang man mani ne ha fi mani utra de Jehovah Rapha un ben kia ga don jong fi ben kia ga jing mong ga man sim ga jong fi ben kia o di ka met ga jong pi ru apa pi pang u Jehovah Rapha u long shu money vet money u ha jing duai money ha jing duai hallelujah bas khawai da ka kerteng ga jong u blay u kupao bangi shakri u de Jehovah sidnu God our righteousness u blay walong ka hok jongi tadeng ta kwa abang fi la fi money u blay u hok ka hok ka jong blay ka wan ha fi tadeng ta teng fi snow pi long nong pop plat fi snow bal abon plat ka pop ga jing im ga jong fi ka kwa abang fi ha ga jing money pleng u blay u ai ka hok ka jong u ha fi seek ye first the kingdom of God and his righteousness ka ha fi seek kumno de leng ba ke jing duai kam fi pen kraw you blay with ka hok ka jong u amar u long u ba hok tadeng ta ka hok ka jong blay ka tu ha ga jing im ga jong fi badeng ta la ki pop ki sawanyan ki le ka yor la ki sa bertuk in le kat unyu lang berat kadang ka bor ka snam ga jong try kat finang mani ka snam ga jong try kadang activate kadang try kam ban pen khoi ya ka pop ka jong fi ba pin yo ka hok ka jong blay tadeng ta fi mani u try am kan mau pi pinang kala nang kaladur u blay long jo u sa kum jo an rai ma pi ha ba pi mani leng ba ki jing duai pi mani u try leng ba ka ta ka jing ro ka jing mani ka jong fi am
pleng pio diang ya kata nau blay ya ka ka ba pi don kam kum ba ka kerteng ke jong blay ulong kum ta ken phin long sakawai ba ka kerteng ke jong blay galong Jehovah Shalom u blay ulong ke jingsuk tadeng ta kwa banong fi la fi mani si sha pi control try melong me blay wa ai ke jingsuk melong me ke jingsuk mal ka thin ke jong blay gong bo jisu de sim jo ke jingsuk fi mani fi ro fi control ka teng ke jong kita ke jingsuk ka palat ke jing champang kan ri jai ya ka download ke jong fi ya ka men sim ke jong fi ke jingbut jong fi ha u Chris Jisu tadeng ta Paul hikai ya ni ya ki banget apa Philippi wong ini nong basau ke dekat ban riu awat ku slai ke ruan ria ke baro ha ke jingduwai wong mar ha ke jingduwai ke jing mani tapi mani utrai hallelujah ha ke jingduwai ha ke jing kerpat lembag ke jing aingo to pin tip ke jing pan vi show blai te kata ke jing suk ke jong blai ka ba pala te ke jing champang baro kan ri jai ya ka mestim je fi ke jing bot ke jong fi ha u Chris Jesus tadeng ta fi mani utrai ulong Jehovah Shalom ke jing suk ke jong trai ka tu ya ke jing im ke jong fi tadeng ta ke fi dan kam ka keteng ke jong blai ka biang lupa na ka banta jong fi barang ngai ke ni ke jing kai ka long jing ker khu ya fi ke ni ka por ka banta but how if sedang banduai sedang ban mani utrai leng ba ke jing duai ke jong fi long ba khu ke keteng ke jong me kan mau ke keteng ke jong trai man la ka por ke ka keteng ke jong trai utrai keteng kumno wai long kan mau ya kata but lada pipi kan mau ki jong ni ke protect kinom la ban kta ya pi pinom la at da lele ru ban jot lada pidon ya ke keteng ubalong unong penem God is salvation play ulong nong penem badeng ta kwa banong fi ke ni ke sngi ke bamanta ai ba fin sedang ban money utrai la bagi jing duai lada pimpat million sedang ban pen million ya lada ke jing duai pini yam bagata ka bo blay ulong barok kata karban lo ke jing ke jong fi kwa ban duai na kam ta jong fi ke ni ka por utrai nang ai bor shu ye pi ba pin long kita kinong money kinong duai ke ba shisha ha utrai inya duai ni ka por mata try nga duai ke ni ka por try nga tip ke ni ka ji kai ga long jinger khu yang ngi ke ni ka por ba try nga duai nga ker khu ye ke ni kon je me we baro ablay to ai ba kin long kinong money ko try kinong duai ba kinong money but aba ki money me go try kum ta ko kon rat kum ba me long kum ta kin long ablay but try nga duai nga ker khu try jisu ye ni kon je me we ni pon duai ta jo fi ba and duai ta fi kong and duai ti sam la ki sam hoi nga duai nam ta jo fi we ga long ye ga long sam ga jo fi nga da kran ye ga jing suk and da kran ga ye ga jing slak ga jo blai nga da kran ga ye ga por ga jo blai ga jim ga jo fi ba fin long ki nong duai si shang a sngo try wong ki do na plat ki nong duai ga ga jla ga jongi ki do na plat ki nong duai try nga nget nga duai ga por try men pa shibon ki bre kran ga donok tak tik iki ko try ba shibon ko try ki nong duai kin mi shibon ko try ki bre ko rat try ki babang man ye kran man ye mani man kin mi go try jisu ga duai ga ga ko hallelujah oh say me go try say me try shibon ki nong duai ha ga tengu jisu ga duai hallelujah amen what amen kada duai si shagin mi shibon kinong duai mo try khat ye firu ba finlong kinong duai bang ada duai ye fi ga ni gasngi mo try ga khu ga trai ga ta jo ki ga kamai ga ji jo fi ha ga jing pule ga jo fi ka ai bo fi le try unda ka khu ye fi ga ni gasngi try ga khu ngi sai kan do ba khu le shibon amen